Halo Berlok, sa sisin ngan keren syapang ka akor ka buram ki kena namal ba kum hakane ka juk ka ba menta mo rewas ngo ya kane ka jing keren jonga namal ba ngalong kum ba balang start lani lalong kum ba ngakren yepi de ka ba ngasyu kwa ban ajim de ka ba syukren parsi yepi mo re was ngo ya ka jing keren jonga ya ka kentin ka jonga amar ba ladang keren yepi long kum ba keren parsi lani keren long kum ong keren da syai ba namar ba langa keren syai palat put ro yo kan poi ka por ba kum bakla ban keren te na benta ki kena ki ba ya leng ba ka mobile phone mo pum kum ka juk menta namar ba ki yo ya usam la na ka po mobile te kia text kia reply mo te kam tam kan te bat shinrang ka julang hi te haba kia kendu hapo mobile kio nomor phone na po FB te nang ta dala dep bagi ya yo nomor phone ki layar reply ki layar text ki layar kwa banya itu itau ki la kwa ban layar kendu ki la kwa banya chan ya ju mo henry cái trình mút pan om đây là bà subu usin rang lani kente cái trình mút trong ki tang man chu lek ya kendu samla tang man chu kwan man toy te kente ru ki kwa baik pan ong bangan chu lek persyang lada long nem long ro bangan lek ya kendu tang ma ngadi tang man chu yo jing man toy halade shmet ngan yelang samla da ka ba chupen bit kai da ka bangan chubu ar lai lai long mong ngan chubu spare namaru samla ubun ba hakane ka rikasi jongi usindang ubun ba mo uba I hakrudan bitanat hakrudan uba syukwa pen bit kai pi rudan ka kan the ru ka ju ye da ka pen bit kai pi ru ka dan te henrai kum hakane ka juk pa menta lada pikwa sisya ban yelang samla lada pikwa sisya ban ya kendu bat ka kan the ho sisin pide ban lagi kendu bat kumju sisin ba pile kendu to snutu ya la jong ba pide ban berkat asin kumno ba pi ha sisin ba pile ya kendu kene ka bru ka bahane ka basneu tang ba haba pila lek ban ya kendu bat ka bru to kren da kanti ka ba syai ada pidon hok kamon ka ba syai ka ba tikena ba pin ya lang bat ka to kren syai ka long na em bangan wan pan na ying ye pi bat long na em bangan wan kai hin jong pi bangan peni thu haki bhaya sam jong pi lada nyiha ban ya chwa ars nem lai nem saus nem sans nem ro hen dai nyiha ban peni thu chwa hai nga sam jong pi bayo nga lane kumpi ya pila dan briu te nang ta ya ki kwa ban chupon yot kai pi namar ba tolong kumne haba pi pile chaying ikmi ikpa ki jongki ki ithu ye pi ime ipa jongki ki bahing jongki walada pi pen ithu sha tang haki kimi ikpa ro katno kala don kata ka jing sneu kebakar pang na ki bakar pang ka jing sneu hakmat ublei hadu hakmat kepertai hadu hakmat kumba ong na ma hakmat kichnong ki thau hadu hakmat jongka long nong no kumno hakmat kirang ba mo namar ba pin lai no ka jing japuram namar ba pertai mentam la ban tip lupa ke kan the la don samlan em namar ba pertai menta ki bu ara lai lai
shinrang ro ubu ara lai te henry lada shinrang uba mut shisha lada ka kentei ka mut shisha lada pi kwa bania kendu shisha markman lek kam le tang ba kentei ro ka de pan ong long na em ba pin wan shin jonga pan pani itu itau tang man chui ya chwaro lada pi kwa bania ya chwaro lai snem asnem banginya itu itau ya kejing long briu ka pa kom nom ha tang ma kata chong ha kejing ya singu thu jing mut wei ma sindang lani kan the lada gi singu thu jing mut kom ong lada ya sisnem asnem lang ne kibu sisnem ro long shang ha kejing ya singu thu jing mut lang tang ma ki arngut tang bat kum ju ya ki bhai asem ne ro jong ki ro namar ba kom ong no lada nga kren ya kata kejing shisha lada ki singu thu te lada ki kwa un po shisha ha kata kan te ka ba ha te kham tam shinrang lo da u mut shisha ka kan te long em bangan wan pa na yin jong phi ba long kum ka por the min ta shukren kum ta wa so e ma ko lani kong thei kong ba kong deng ma la tip lupa ma dong kum nom no yo man ka te ngam da nang pha tang ma long yo phi don ka ngam ching mut ba nga don samla se we la na don bru se we rei nga tang kwa ban yen ti ba nga kwa ban bút răng cắt bật phi là này qua bắn răng cắt bật phi sét tay cho em nên này ngắm bút học phi em đây bằng chụp răng cài là đủ cả đôi nốt hành rồi ngay cái shisha là cầm sim là trong bát cầm điều ngài đi bằng đòn chừng bút học phi rồi là đã cùng kapor menta là đã phi ông nọ phi yalang menta mà chú ông nọ phi không nhớ thua hi mi pa bạn imi pa em tìm tao bị kinh thế bạn hava imi pa jong im tip to ba ilali yalang senis time mah tur yalang mah te ka te to ba kalau dia bilang utu we kalau dia bilang songri te to ba ka te kala armet no tu we bro te pin ong kom no pin sak no hala deu sendang te na benta ka te ru lada phi kilam ong sendang long em ba pin wan pa na ing la ne pin dan ka ni singo ka sha ma te ka kan thei ka la pan ong yi pi la dau sindang ong ni ngam lạch por kum ta kam ne kum tai ma kum ba long shu pu por shu ong a kan no sing ba pi wan ro biang ve tang ba long ngai por yi pi si ta yo la ne si bnai ba pin wan mi sing lem kum ta te ba be lạch namar ba ya kala jilbi kala kam e kam ksem kala kum kita ki kum ba ong no kum nom to long kum ki mar khai ra ki ba chubo bom no kum ta kan ka we ka da bor still mong ni thi te to bang ni la kum pen pa no ya ka mo te dang lại trai phi ban bai ka ma sure ra te ra nya su thu ya ta mo te yo kum ba ngi la de bialang bat ka ne kan the ke bala ilang samla che wi ar ani baru sindang mulai lang samla che wi ar ma kawan jing ba be hangi simit am kawan jing ba be hangi simit kawan ka jing berkat kumno abanga dang yang si tayo ani sisnem asnem kumno kala armet ani kumno unero ngailang sisnem asnem kumno ba ula den khon don lok che wi ar ma te bania khlat ro mla shu damia khlat ro pau jing ja burom kumno bang lekini ulok kibre wa shong no komta ma handai wasngo e ya te bang kren te tang kini tin ko bisbon te nga shukren ko ne long ba ngamut wan kerpat e phi ba pin like share subscribe comment ya ga video janga te nga nang pen mi su nang ni sakmat man ajing tip man ajing kham ka kan tin ka ba kham ba ne man ka ba kham sem phang nam ta ki kin thei ki sintang kini ki bala he la san la ne ki dang khna dang rit namar ba ngaro la dang dang khna mo ne to wasoi e tang kini kin tin ko bisibon